Uwei ubriu la do la ka jing im kat basau ngut ki wei pat ki langat ha ki jing mynsaw na ki jingtwa ki balawan jia na mar ka jing the jong ulaba na do kini apsau kanta ki bala dep hapo ka jela ka secretary in charge katanat revenue and disaster management ka kongmat siudor war nong bri ni ka sni baar kalapan tip ba ka jing khlam jong ka kendro ha sutanga weilong ka bahap hapo wapung CNRD block East Jingtwa Hills district kalawan ra ya ka jing yap jong wei ubriu bat ka jing julor ya ka iing Kalau ongru basangut ki wei pat ki briu ki langat ha ka jing mynsaw hadin ka jingtwa khyndew hapo ka surok mau kendro bypass ka bahap hapo maulai CNRD block ya baro kini ki bala mynsaw la pen kendria no sapo Negrims hospital na ka bentaban iing sumar ulai tower hapo JN stadium polo shillong ru ula khlem no nama ka jingjur le air bat kala don ru ka jing khlem no jongki ding hajan ka sam up kali hala stop ya kabaki nong tre katanat forest kilala ban pen khoj no nakaliang ka state disaster management authority ka jilla kala pelat ru ya ka kai phot ha ka bayade bat ka jingja sha pen julor ke balajia ha ki district ba pher ka jilla namar ka jingwan Syllad jong cyclone remal ha ka ni ka jilla na do ka apun reo ha do ka apu pratarek jamang ka jingther ulabba bat ka air ka bajur ha ka apun yau tarek ha do apu pratarek kalawan ra ka jing julor ya ka wei ka iing ba kinar post electric ha ki benta jong ka eastern west Khasi hills kumju ka jingtwa khyndew hanong khlau mai rang block ha ka apu prata re kala penjulor no ya ka wei ka iing brio kumju ka ni ka eryong ha ka apu prata re kala penjulor no ya ka wei ka iing ha ka shnong mountain ha south west Khasi hills bat ki jingja twa khyndew ke lakta ajor ya ki surok bat ya ka lan sam boarding ha East Khasi Hills ru kila don bun tili ki jingja twa khyndew ha ka apu prata rek mentau benai kata hapo ka Kenchestries maulai bypass tersat road bat lower lumpareng ka balawan ra ya shubun ki jingjulor bat jing mynsaw ka jingtwa khyndew ha ka surok bakhat lai kilometer MR road ha ka apu prata rek ha south west Khasi Hills kala penthot ya ka line boarding bat penjulor ya ka to ka ni tili ki ying kisam bat kta e ki south tili ki shnong ka jingja pomperthat harong bolsong chok ka bahap hapo songsak CNRD block East Garo Hills ha ka arpun reu tarek mentau banai kala wanra ka jingsha penjulor jong ki artili ki ying brio kat ba ka jing Syllad jong kala air ka bajur ha ka arpu pratarek kala wanlam ka jing khlam jong ki ding bar ka jingsha penjulor ki babun ba ki wire boarding electric kat ba ha ka arpu nyau tarek kila don hado arpu artili ki ying ki sam ki bala sha penjulor nolor ka wei ka skul ka balakta ya kumbashi spa arpu ngut ki brio ha kharkuta block ha North Garo Hills bar ka jing beteng jong kala air ka bajur ha ka arpu pratarek kala wanra shushu ka jing julor ba ka jing sha khang jong ki lenti surok na ka jing twa jong ki ding ha ka arpu nyau tarek hado arpu pratarek kala don ru ka jing sha penjulor jong ki ka to ka ni tili ying ki sam bat ki nar post electric hapot South West Garo Hills kala don ru ka jing khlam jong ki ding ha siju bat chokpot kumju kala air bat ulabba bajur kala wanra ru shibun ki jing julor ha bhak mara ka jing khlam jong ki ding ha pot tura West Garo Hills kala wanra ka jing julor ya ka jing tei jong ka MECL rongkhon